Uba adal part nongrom UMLA ke Shillong Not, hak step jong hanyo tarik Kuala Lingkod arja arpusan, ulai yelam ya ki officer na katanat PHE bat Shillong Municipal Board, ban jurep ya ke jing torti ke kompanya pipe haki benta ke jayaw siap lumpelon. Kani ke jing jurep kalau wan long hadin ke jing pentip nakal yang ke dor bars nong, bagi pipe habun ki benta ki degi bam syam late scam, kabala penlong ya ke ban lat kai syarut daki hajar litar man la ke step bat janmit, ha pedeng ke jing hiran ke basyir kai. Shushu MLA lem uba FJ Myrom urang bas nong hila kentu yaki officer naki teki artli kitanat ban kampen kenrong yaki pipe naki nala toj namar kawan ra ke jing jaklia ba ke jing sakut ki jabo jaban. Kami jadi kawan ini pipe still isi. Nabi masih nak hang dokter untuk koordinasi pada kawan itu berain. Ketika kawan nak pergi berdiri. Di kawan dah kalau ini sini kawan. Jadi ikut kawan tu tersau dengan ni. Hingga ada tris out dengan ni. Lawan ini kamdan mungkin lain supply itu. Kalau ni lain supply kamdan. Jadi terus ni ini. Ini usabi tang mentau lah blok bawan kini ki na ki yang jadi pe usabi hantu ha ka fur jom ka ini mku pe usabi mku tendre ki ai ban ra am si drong ki lai ban bu da ki ne ki nar da ki nar ni pensiong ni hajar ki nar hab long ki ba klan ken pensiong nang ni hajar kan pensiong nang ni ki bu ba ya flur wa usabi tu pe kala blok ni pe dai ki sok kau jang ki itu bro. Try pin po department ko lang mo so ban li pipe pi ni ai information ni don sa inspection really but pasnong ko ni ICT ro sa dinaan ban nakamta ni ka snong ka kepat ya MLA badon burong ni ba debat ni nakamta ban yo ban derap ban tibet ni bijia away kabidai ban kajing bom biang ka umbam undi po jong snong bat ka baar kolong kajing ya jong undi u pai blue jong ka phase 3 jong ka PHE ba don ki benta ki ba la pen tia ka floor jong ka nala bat ru ki ba ne u pai block ya ki bami na yen du para nang sungsnang bat ki le ki jabo jaban betul lemba ki sakut ki blok kan la te ni sngo buram sibon ba ni badon buram jungi u snap ya kata ka jing ot jinam jungi kum ka doba snong ji siap lumpulan bat la khot ya ki officer jong ka PHE bat ka Shillong Municipal Board na ka banta ban ya pet baju i dalaki jong ki kmat ya kini ki jing bagi jing kam jong ni kum ka snong tengi snongo sibon ba na kaliang jong piro ka Shillong Mil Pilawan na kamantaban pensisya ya kini ki jing ki bangi kendo nangi scam balamba katuka news ka ba pipin ai pin sa yo sngaw hang to baka ka balat kai ka batuit lamba kan ni kanalla kabawan nang tay nakli jew shop terter ka sawakat kumba sawakak shan silanter bat kajing so thu jungi ka long balada ya kan ka kat ka badai ban makabami lamba ju ki pipe kala ban let sya ki connection ju ki paranong snong kalong kajing kerkhu ka bakraw namar kum bagalong menta kinong snong hangni hajew shop lumpulon jungi ki haban thit wat hadu kan ka por ka bamenta ro te khnang ba ngila ban sob te kan ka problem ni kentu ya ka Shillong Municipal Board batru ya ka PHE department ba kin simkhia nagbenta ban pet kumno ban yada bakane ka kan nom sulak kai namar bakane ka ka bami tamdai ka bami bersisni dai ka bami tang ka por mi men step bar ka por mi men mit bat kata ka pensisya bakane ka ka balik
na ki pipe jong ka PHE jong ka municipal kiba yai rut lamba ki connection PHE bat municipal te kombakalong mensiwa ka kabawan na po silong municipal hangni hasinong jongi kadai ka ba biang haray menta ka kabawan na ka silong municipal pipe municipal ikalong ka ba rit hadu kata-kata bat ka ba kambuan kalong tang na ka kabawan na ka line jong ka PHE ti kila don bun sien ki khep hakaba hangni po sinong ni du bat ngiem sim yo wat klem da yo notice ngan si ainuksa kat hakasni Christmas arpusan tarik arpusaw ngiem sim yo nadu arpusaw tarik December menmir haka arpusan lilay baro sisngi bat step ban mi klem yo haka arpun riu men step klem yo yo tang hadu ka arpun riu menmir bat kataru day hadin ba mangi kasnong ni lakhot yakini ki badiban pet ya ka balay jayu bakat ka Christmas ru myo hapo sinong jongi te day nakata ba pelong ini bangin hap ban kepat emli ban lum ban lang yakini ki officer dan ka PHE bat ka Shillong Municipal Board ban ngangit scam ba daga jingwan ka jongki menta kilay gini ki jing ki jongi ba hin lilang ndey baka kam kan sakut kumtu kabala sakut mentang ki bon senam ngi chmil lanti bahkan ni ka senam ka batmai arpau akusan kini ki department kin tresitom bantap no ba kane ka kanom sulai kai hakin nalla haki pormi men step ban miet bat ba ka jing penbiang ka bam di hapo snong kanlong ka babiang namar ba kinong snong kisiru ya ka water tax na kumta ka jing kam ka jing pen kam ka jong ki Ini kau step ke pengiwan ni cakap kalong ban pet ya kini ki jenglong cuman ho ni ya ka jeng tu jong ke ke ba lapan pau kalian ni nama senong ba kala sawah kum ba sawah ka ksat ban nganum ngai hiru ban ba kadon ka leakage ni minor leakage tinggal ya don lang berti official na po ka department bro artli ka PHE bat ka municipal lawan represent lagi executive engineer bakay na po municipal bat ikong pasa na ikong emi pasa na po PHE bat ki way part ki official ni ki ju ki department kani ka dong kalau jipakan mau bat jing kentu khamtam na kaliang jong aku memeli ba jing sangim na dong kam mangin wan kat ban wan po ka spot inspection ndai namar ka dawa ni haban wan barang it scam ru habang lai wan bang lai pani kiru kla yo ir jong ki khmat ka bang ba nakati nang way seeing is believing ngit scam ba kai ka baki kan pengit yaki ba sisa kalong thormor bha kani kar komle yoni pipeline ubade phase 3 idon pun ki chaka po ka constituency but nakani ka snong ga bangiwan ni ba kilasu lay just as simply laying yoni pipe kabala sulong tang phone name se ko mo labno no ta mach pendep rokom kidon ki banta ka ba lesi na kalang i contractor ba simti ni ka kamru ila day ban ajeng mut sipo ka department marmi idon po ka field the experience mo in kamat in kamsutu ka jaka kalong kumno ka kim kumno na maradang isubu pitan upay kumo ngi tambas nang mune ba ka tingko ya ka bet mo jong ka madan jong ka nala tigani pa kan ko sa ka float adin habut por slap dani gini por ka kadi tak kowe jong ka bredu kowe nam tak jong umba mundi tela ka don ka leakage kanu ka jing pay lani ka don ka jing rung jong ni ka umpat sini ka pipeline kan wara ka ita ka jimamlong hygiene ka jimong food ka jing im kalong yem sam kham tam ba jikot jing khia ka bangi long concern te kham tam pani ka khlemat ka ni ka step ko bangi don ni por bat ni kwa ko mo mali ban kintu ini department bagi day ban work out in mode convergence mode na ka banta bagi artli ki department kamdi banya shift responsibility ban sui khanyat iwi hai bubun ki banta namar ka jingdon jing department kalong ban pensuk ya jing trikam ya sarkar jing mentoi khamtam pai ba ri kanum dei ban create problem issue ri ka dei ban solve yung ka problem dei ban thawat kumno ban weni ta jing ya ngit scam manakali ka jong aku memeli ngasanya ha department ngit ba nak department kanum up inga ban haban flow pat ban I reminder pada ke city lani community issue balong minor issue ngin haban ra pat po ka assembly kani kan tempau bangai dulu rapat ke jingsanya timar kadau ngit scam department kani jong kamram kibron hapo ka meet rekam
beri spok ka feel ken ya persang ban update iwe kanang ba kani kejing ka ba kipai ba nang song ki kendo ngla ban weng bar kham tam ko umba mumdi ki ban dile kat bala pembiang nomor ka kejing i jong ni ko ka batut do ni ka por kejing mi jong ni ko ka bangi i ba kalom kum ka banyalam sya kata kejing le no mo amar gidon bun ki jaka ki ba duna ka kidon kiba myo umru umula pawi rabas nong mantan don kasingi kiba wa arlai sing myo kidon ru kiba slay pada du step demiet tikani kan wanra pat ya kata kajing long le siliang mo syaki babiang kidang biang beduna kidang duna dengan ko pen buktin ko mamali dengan ngit scam ba ka kami kan keran kamjam bangit scam ka department kan le jong kamaram kumbang ni niki rokom ban bu ini upai blue kidon kibanta kiba pelong penban ka daw ke jing mapan ya ka kot kia namar ko bolo mene ba don hapo jong kamadan joka nala kani kan wanra ke jing sangai kam tam ko kia bar kam tam ru kan wanra ru ke jing pamitra ke song ha ka sonong ka thau namar ba ada kala pois ka jing saput jongki joko bukan mula ban light bar por slap di kan bu ke jing ka bubun pi kawai ngila yakran mene na kaliang municipal ke lapan pau ba kidon kini ki individual household ki badai ban si mu jikit clear ingam tip adu kanu nomor ko ti kala i ka volume jongka kala dei ko ba he ikan ngatrai pila yo ban ring bat kidon kaman pen i ru ba pai ba mi kam dei ko bang iskwa tang ban ai problem kala ke department ke ban solve ya ka problem jok pai ba ti ko mangi i mata nakaliang jongka municipal kala pen pau mene khabar ramba snong khabar junga ko memeli ba kinsa ai ka notification ka notice seki snong markin penting puru seki individual household bagi ban siam jike clear kamtam itu ki pipe ki ba don ka leakage but lada kim don ke jing sim lada kim sim tang jike clear pat makan long ka daw pat ka ban bu ke jing ki wei lan kan wara du ke jing sniu ka surok di seking lembah ka jing leakage jong niki pipeline kan wara ke jing kan poi uput ba municipal ka ban seal niki pipe bahkan dan wara ban susu problem tiga ta ka dikawai ka bar kalian jong municipal kala penpau ba kinsa ai ka notice ikam labu ikapor tenri ngit scam ba lawan ni dalade lai bar ken le no jong kamera ban ngit scam ko ai ru bani bakni ki jenge ken la ban wek no kampula Habatin pej bahagi ki sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya